kajinjit di pan ne kajingrai mo bir perkhat puson ha ngi uswa ka khna ngi su perkhat kubit he ban le jam kule pada mo deskis ki pat ka jing wai jing mo uble wai bor skis wai bor te kunta ini ko putit lang bagi idan ha ka perthai da jing tmu uble wa bu ha ngi ta ka jing tmu kumsi benta yangi ki khun sambla menta kasngi ka arterik Julai arhajar arphalai ki brodar nagaseng Jesuit ki wan ban yalap chapang ka ktin jong ble I brodar riban lingdo bat I brodar yasuk langkhar thangmau menta kasngi ki wan shaka balang shinong tengam ka bahab hapo ka maulasnai parish ban yalap chapang ka ktin jong uble ban kentu hiru hakaju ko por yangi ki khun sambla Oke,